U Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma u la kular ba ka sorkar kan sa ai jingkyrshan ïa ki bahaïing hasem jong ki lanot pluh ïing ha Mawbah. U la ong ba ka long kaei kaei kaba sngewsih bad ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ha kaba arngut ki heprit ki la duh ïa la ka jingim. Ha kajuh ka por u Conrad hynnin ka sngi u la ong ba ka sorkar kam pat la ïoh jingpynthikna ei ei halor ka jingtwa ka par dewïong kaba don ha East Jaintia Hills District, kaba la shim ïa ka jingim jong lai ngut ki briew. U heh pulit ka East Jaintia Hills District, u Jagpal Singh Dhanoa, u la pynthikna ba lai ngut ki briew kiba la ïap ki dei na artylli ki shnong, kata na Musniang Rim bad na Musniang. Hynrei ym pat lah ban batai ïa ka thymmei jong ka jingïap jong ki, bad u la pyntip ba donkam ban leh ïa ka jingtohkit ban shim ïa ka jingkylli na ki bahaïing hasem. From my side, I'll be definitely looking into the entire thing, and as per the procedure and as per the norms that are there, we will definitely be providing whatever help possible to the families. We have not received any kind of confirmation or any confirmed information on this aspect. So we've heard this from some areas, but there's no confirmed report yet. U Myntri Khynnah ka tnat Skill